Khublei ïa phi lang baroh ki paralok kiba ïeit eh jong nga kiba peit ïa kane ka video ha kane ka por, pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei baroh ha kane ka por. Te nga sngew ban pan map ïa phi ha kane ka por, la shim ïa ka por jong phi khyndiat. Nga tip phi bun kam bha haduh katta katta. Hynrei nga don ïa kane kawei ka bynta ka phang kaba ngin ïakren ka long kaba donkam eh haduh katta katta ha ka jingim ka jong ngi ha kine ki sngi. Te halor kane ka phang kaba nga ïalam ha i por iba lyngkot, lehse ngam lah ban poi lut, nga shu kwah tang mait phang tang katto katne. Te lada phi dang don kita ki jingai jingmut ki jong phi, long ba la laitluid ban ai ïa kita ka jingpynpaw jong phi ha ka comment section. Te ha kane ka por to ngin ïoh ban ïasngap ïa kane ka phang kaba nga kwah ban wanrah ha kane ka por. Te nga don katto katne ki bynta. Te ka bynta kaba nyngkong kaba nga kwah ban wallam, ka jingbishni. Kane ka dei ka bynta kaba kongsan eh haduh katta katta ïa ngi iwei pa iwei baroh. Hato kane ka jingbishni ka ïalam ïa ngi shano bad ka pynkut ïa ngi kumno kane ka jingbishni, bad ka thaw kumno kane ka jingbishni? Te ha kane ka por to ngin ïoh ban ïakren bad nga ha kane ka por. Ngi lah ban wallam ïa ka nuksa ha kane ka por na ka Jingthoh Bakhuid, na ka kitab Genesis kaba 37, ban ngi peit ïa kato ka bynta ka ïathuh ïa ngi shaphang ka jingim Joseph. U Joseph u dei uwei u khynnah uba la mad ki jingsngewsih, ngi lah ban ong, naduh ba u dang kham khynnah, naba u duh noh ïa kata ka jingkmen ha la ïing bad la ki hynmen bad la u kpa uba ïeit. Na ka daw ba ki hynmen ki don kita ka jingbishni ïa la u jong u para, ka pynlong ïa ka dohnud jong ki hynmen haduh ba kin pyrkhat ba kin pynïap noh ïa u Joseph. Bad kumta ter ter haduh ba kin pynlong ïa u ban die noh sha kiwei pat ki briew, sha kawei pat ka ri. Bad kata ka mynsiem jong ki hynmen kam shym la don kata ka jingsngewsynei ïa la u jong u para. Ym don ka jingmap, ym don ka jingpyrkhat, ym don ka jingsngew. Te nga sngewsynei haduh katta ba nga pyrkhat, ba nga pule shaphang kane ka jingjia bad ka jingim ka jong u Joseph. Haduh ba un da samla ruh u mad shibun ki jingeh. Haduh ba shah pharep lane shah kam bym dei, ba u leh ïa ka bym dei. Bad ym tang kata, la shah set byndi, la bun la shah pynshitom. Hynrei ngi ïa ka jingim ka jong u Joseph ka dei ka jingim kaba u ïaineh ha U Blei. Bad nga kwah ban ong kine kiei kiei baroh ki jia ha ka jingim ka jong u Joseph, ka daw ka long ba ki hynmen ki don ïa ka mynsiem bishni. Te kane ka mynsiem bishni kumba ong Proverb, ka dei kata ka jingbishni kaba pynput ïa ki shyieng. Lada ngi pule Proverb 14 lynnong dkhot 30, ka jingbishni ka pynput ïa ki shyieng. Namar kata kane ka jingbishni ka pynput ïa ka jingïatiplem, ka pynput ïa jingpyrkhat sngewlem, wat la u dei u para ruh. Te shuh shuh haba don ka jingbishni, ka don ka jingkhih win kaba khraw eh, ka don ka jingïaleh kaba khraw eh. Bad lada ngi phai shuh shuh na ka ktien jong U Blei, ka shithi u Jakob ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 14, mo, to ngin pule kato ka bynta. Hynrei lada phi don ka jingpihuiñ kaba kthang bad ka jingpyneh sad ha ka dohnud jong phi, wat lamler pyrshah ïa ka jingshisha. Kane ka jingstad kam long kata kaba la wan hiar na jrong, hynrei kata kaba kynja pyrthei, kaba kynja doh, kaba kynja ksuid keiñ. Namar ha kaba don ka jingpihuiñ bad ka jingpyneh sad, hangta don ka jingkhih win bad ka jingïaleh basniew baroh. Hynrei kata ka jingstad kaba na jrong ka long nyngkong kaba khuid, ynda kumta kaba suk, kaba shah jemnud, kaba ngeit, kaba dap da ka jingisynei bad u soh babha, kaba khlem ñiew shiliang khmat bad kaba khlem arsap. Kata keiñ ka mynsiem kaba dap da ka jingisynei, ka dei ka mynsiem ka bym dap jingarsap, ka mynsiem ka bym dap ka jingïaleh. Hynrei haba don ka mynsiem jong ka jingpihuiñ, ka jingbishni, ka don ka jingïaleh kaba khraw bad ka don kata ka jingleh basniew, bad ka don ka jingpyrkhat basniew, bad ka don ka jingkhih kaba sniew ha ka dohnud. Na bynta uta lane ïano ngi don ka mynsiem ban bishni. Bad kata ka ïalam ïa ngi sha ka jingjot ka jingim. Namar haba ngi don ka mynsiem jong ka jingbishni, ka khang noh ïa ki khmat kiba kynja mynsiem. Ka pynlong ïa ki khmat ban tap da ka jingdum bad ka dohnud kaba tap da ka jingdum. Wat ban shim ïa ka mynsiem briew ruh ym don jingsalia. Namar kata ka mynsiem kaba don ha ngi, ka mynsiem jong ka jingbishni ka jingpihuiñ, kumba la ong kane ka ktien ka jong U Blei, kam dei kaba la wan na jrong, ka mut na U Blei, hynrei ka dei kaba wan na kata ka pyrthei jong ka jingdum. Nangta shuh shuh ngin poi sha kawei pat ka bynta, ka jingkren beiñ. Hato kane ka jingkren beiñ ka dei ne em kata ka bynta kaba U Blei u sngewbha? Hynrei kane ka jingkren beiñ ka ju jia ruh wat ha kita kiba ngi la ong lehse, lane kita kiba la kham paw lehse, lane kita kiba la kham khmat lehse, wat ha ka jingïa kit ïa bah lane ïa mih sha khmat sha ka kam ka jong U Blei ruh. Te nga kwah ban ong ha kane ka por, kumba jia ha kawei ka jingjia na ka Jingthoh Bakhuid na ka ktien ka jong U Blei, ka kitab ba ar jong ki Syiem, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 23. Ngi ïohi ha kato ka bynta ïa ka jingim ka jong uwei u briew jong U Blei, u Elisha. Bad une u briew jong U Blei uba dang ïaid lynti ha kata ka lynti shnong kaba u ïaid, ki la mih ki khynnah shi kynhun bad ki la kren beiñ ïa u da kaba ki kren beiñ ba u long uba syllen, ka khlieh kaba syllen. Kata ka jingkren beiñ ïa une u briew jong U Blei, kine ki khynnah ki khlem tip na kaei ka daw ba une u briew jong U Blei u syllen bad kaei kaba la pynlong ïa u ba un syllen. Kim shym la tip ïa kata kaba sdang. Namar u briew uba syllen ha kito ki por ki don ki bynta. Lehse kum u sipai ha kito ki por kiba mynta, lada ki ïoh kem ha kiwei pat ki kynhun, ki pynleh beiñ lane ki pynlong ïa u kum uta u nongrkhie beiñ hapdeng jong ki ba la ki la ïoh kem da kaba ki khie lyndum ïa ka khlieh. Bad lehse une u briew jong U Blei, ka jingsyllen jong ka khlieh ngim lah ban tip bha. Hynrei ngi shu ngeit ba kane kawei ka dei ka jingpynkyrpang ka jong u ba un long u lyngdoh jong U Blei lane u briew jong U Blei. Dei na kata ka daw kine ki khynnah ki khlem tip kaei kaba pynlong ïa une u briew jong U Blei ban syllen ka khlieh, ki la kren beiñ, ki la khie beiñ. Hynrei kaei kaba la jia ka long, ka jingkren beiñ ïa u briew jong U Blei ka pynlong ïa kine ki khynnah ba kin ïap ha kata ka por. Namar ki la mih ar tylli ki dngiem kynthei na khlaw bad ki la tar, ki la patar ïa ki. Bad 42 ngut ki khynnah ki la ïap ha kata ka por namar ba ki kren beiñ ïa u briew jong U Blei. Te namar kata nga kwah ban khot ïa phi ha kane ka por, ban ïalam ïa ngi ha kane ka por. To ngin hiar na kaba ngi pyndonkam ïa kaba kren beiñ ïano ïano. To ngin ym long kita ki briew kiba bishar ïa ka jingduna jong kiwei lane ban peit than ïa kita ki jingduna jong kiwei. Namar ka ktien jong U Blei ruh lada ngi peit ka Gospel Mathaios ka lynnong kaba 7, ka ïathuh ïa ngi ka ong, wat bishar ba yn bishar ïa phi. Naba da ka jingbishar kaba phi bishar yn bishar ïa phi, bad da ka jingthew kaba phi thew yn thew pat ïa phi. Balei ruh ba me khmih ïa u tngiet uba na ka khmat u paralok jong me, hynrei mem sngew ïa ka khung kaba ha ka khmat jong me hi? Kata keiñ kaba ngi ïohsngew kane ka ktien ka jong U Blei ruh. Ngim long ïa ngi ngin ïaleh ban kiar na kaba kren beiñ lane bishni lane bishar ïa ka kam jong kiwei, la ki jingduna jong kiwei, ki jingtlot jong kiwei. Ngi ïaleh ban kiar, hynrei ngi sngewsih kine ki sngi ngi i ki jingduna jong kiwei, jong no re jong no. Ïa kita ki jingduna ngim shym la pynbha, kumba ong ka ktien jong U Blei, phi kiba kynja mynsiem to pynbha. Ki khlem pynbha, hynrei ki long pynban, lehse nga lah ban ong ka da por kum ki shrieh kiban pynmong pynban, kiban pynsniew pynban ïa kata ka jingduna. Te nga kwah ban khot ïa phi kane ka por, to ngim long phi kiba ïohi tang na ka jingduna, duna jong kiwei, tang na u tngiet jong kiwei. Hynrei to ngin kham ïohi seh ba ngin peit ïa kita ki jingduna la jong. Ïa kita keiñ ha kine ki sngi, namar haba don kane ka jingibeiñ, ka jingibeiñ ïano ïano, ka wanrah, kam ju wanrah ka jingbha lano lano. Bad ha uta u briew ruh uba ibeiñ ïa u paralok, uba ibeiñ ïano re ïano, nga ngeit ïa kane kawei ba um don ka jingïohthiah kaba suk, um don ka jingïohthiah kaba bang. Namar kata kumba nga la ong mynta, kam shym la dei te kaba la wan hiar na jrong, hynrei kaba wan na kane ka pyrthei jong ka jingdum. Te paralok ba ïeit, ngin kiar na kaba kren beiñ ïano ïano, kynthoh sniew ïano ïano, lane ïa pynsniew ïano ïano, lane ïa rah khana ïano ïano. Hynrei kaba nga ïohi kine ki sngi bun na pdeng jong ngi ïa bun kam, lehse mo, long ki longkmie, long ki samla, ki jingduna. Ki ong te ki ong ngin ym ïathuh, hynrei tang ïa phi ngin ïathuh. Uwei ruh tang uwei ngin ïathuh, tang uwei ngin ïathuh. Baroh shi pyrthei la ïa tip ïa kata ka jingduna. Te balei ngim shim ïa kane ka sienjam ban ïa pynbha? Balei ngin ïa kren sniew harieh harieh? Balei ngin ïa rah ïa kita ki jingsniew sha kiwei pat? Balei ngin ïa pynkhraw ïa kita ki jingsniew? Balei phi phi don bynta ban pynsniew ïa uta u paralok? Balei phi phi don bynta ban pynsniew noh ïa kata ka jingim ka jong uta u briew, lane u paralok, lane u bahaïing bahasem jong phi? Balei ngi don bynta ban pynsniew? Balei phi phim don bynta ban pynbha? Phi pyrkhat ïa lade phi bha palat, ngi pyrkhat ïa lade ba ngi sngew ba ngi bha palat. Hynrei em, ka Baibl bad ka ktien jong U Blei ka ïathuh, ka khot ïa ngi, ka ong, da ñiew phi kham bha kiwei ban ïa lade. To ngin ïoh sa ïa kata ka bynta ba ngin ñiew ba kiwei ki kham bha ban ïa ngi. Namar ngi ngim dei te ki nongbishar, ngi ngim dei te kita ki briew ki ban ai ïa ka jinghok, hynrei ngi dei tang ki briew ki ban kdew lynti, ki ban ïalam lynti, ki ban kynriang sha U Blei. Lada ki ngeit ki la biang, lada kim ngeit ka shong ha ki. Lada ki la kylla kmen, ka ktien jong U Blei ka ïathuh, kawei ka mynsiem ka kylla kaba mut, angel ki bneng ki kmen. Te balei pat ngi ïa kine ki sngi, lada u nongpop, u nongdih drok, u nongdakait, u nongleh kano kano, ngi ïalap u kylla kaba mut. Te ha ka jingïaid lynti ka jong u ki don ki jingbymbiang, ki jingbymbiang. Balei pat ngi ngin ïa pynbha kham bha ïa u? Te ngi ïa pynsniew pynban kumta ter ter kein. Te ngam kwah ïa kine ki baroh kin jia ha ka ïing ka sem ka jong ngi. Ngam kwah ba kine ki baroh kin jia ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei baroh. Te paralok ba ïeit, nga kwah ban ïa kren bad phi ïa kine ki por, ïa kine ki bynta. Te nga ngeit kan ai jingïarap bad kan ai mynsiem na bynta jong ngi baroh ba ngin kiar da kaba kren sniew ïano ïano, da kaba bishar ïano ïano. Hynrei to ngin long kita ki briew kiba sumar ïa la u thylliej bad sumar ïa ka shyntur ka jong ngi. Namar ha u thylliej ka don ka bor, ha ka shyntur ka don ka bor. La phi tim ruh ka don ka bor, la phi kyrkhu ruh ka don ka bor. Kata kein ka bor jong u thylliej. Namar kata ngim dei ban shu kheiñ, oh, ki don ki briew ki ong u thylliej u bym don shyieng, shu kren khlem full stop, shu kren katba lap. Te phim tip ba u thylliej u long ka bor, phi kren ka long ka bor. Bad U Blei un sa ai jingkheiñ, ong ka ktien jong U Blei, kita ki jingkren baroh kaba ngi kren kein, U Blei un sa ai jingkheiñ. Te namar kata baroh ki ktien kaba ngi kren, U Blei un sa ai jingkheiñ. To ngin ïa pyrshang mo ban ïa kren ïa kiei kiei ki jingkyrkhu, ïa kiei kiei ki jingtei, ïa kiei kiei ban pynbha, ym ïa ban pynsniew, ban ïa sylla sniew, ban ïa sop sop ïano re ïano. Kaba phi phi don, lada ka ma nga nga don, ma ngi ngi don, ïano ïano ba ngi don kata ka mynsiem kaba i bym mon, i shrai, i bishni. Ngim dei kein ban pynsniew ïa kita kiwei ki bym tip ïa ka sdang ka kut. Ngim dei kein ban lum ban pynsniew ba uto u dei uba sniew. Ngim dei kein ban lum kumta. Hynrei ma phi lada phi lap i jingduna, ym dei kein ban rah sha jrong, ym dei kein ban rah shawei pat. Hynrei ma phi markhmat, ma nga markhmat, ngin ïa kren kein. Kata te ka dei kein ki khun jong U Blei, hynrei kaba sngewsih ïa kine ki sngi ki long, lada ngi lap ka jingduna ïano ïano, ïa kloi te tang ban ïa pynher sha ki bor kiba kham hajrong, la ka dei ha kano kano ka kam kaba ngi ïa bat ruh, ki kwah ban wan meda shlok, ki sdang ban pynsniew, ki sdang ban ai bih ïa kata ka bynta. Te kane ka long kaei kaei kaba ma haduh katta katta. Bad nga kwah ban ong da kaba pynkut ïa kane ka por, lada ngi don kum kata ka dohnud em, lada ngi don kum kata ka mynsiem em, to tip ngin ym mad ei ei ruh em ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim jong ngi. Bad ki sngi ki por jong ngi ki beh tang kiei kiei ki jingtim ha ka jingim ka jong ngi. To U Blei un kyrkhu lyngba kane ka por kaba ngi ïoh ban ïasyllok.